Khublei phi baroh ki paralok kiba peit ïa kane ka video ka jong nga bad nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel ka jong nga. Te ha kane ka por nga kwah ban tip sha phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban rwai lane ban rwai ïa ki choir. Te lada phi donkam ïa ka choir nalor kato ka theme song jong ka Youth Sunday, te ka don kane ka choir ba nga shna. Te lada phi donkam ïa ka, ka la don ryngkat bad ka soundtrack. Te phi sngewbha ban text ïa nga hapoh WhatsApp ha kane ka phone number ba nga la buh hapoh description. Te ngan send ïa phi ka jingrwai ryngkat bad ka soundtrack. Kane ka dei ka choir. Te ha kane ka por ngan pynsngew ïa phi khyndiat ïa kane ka sur jong kane ka choir. Te kam da sngewtynnat ka recording namar ba nga record ha da ka mobile. Te sngewbha ban sngap ïa ka khnang ba phin ïohsngew. Ngan upload tang khyndiat. Te lada phi kwah full ïa ka jingrwai ryngkat ka soundtrack te ngan send ïa phi hapoh WhatsApp. Khublei shibun. Ha jingim kum khun samla U Blei, ngi ju pyrkhat ne em jingim ha sla pyrthei. Kumno ban pynshong ïa ka nongrim kum kiba ngeit ha u. Ïoh ka nongrim kam skhem khlem don bad U Jisu.